shatrai. Hakane kasngi beningkong jong usnam arhajan arpon riu. Ni IT lut shisha shuble. Yang shimlut atrai shami. Ni don hangni. Shimlut atrai. Take all. Shimlut atrai. Ni don hangni atrai. Mem pedan kami ni atrai. Kum ki kena samla atrai Jesus. Ni don hangni atrai. Take all of us, Lord. Take all of us, Lord. We are ready for you, Lord. We are ready for you, Lord. Oh yes, Lord. Oh, kektian jo ublay. Akisam, kaya bersih spotlight, kaya dekat, kaya beningkong, haduk kebasan, pengabaan puar kong. Kumensim jonga, tukul kuyu try. Tungin yang lang hani kapor baro. Kumensim jonga, tukul kuyu try. We are live. Kumensim jonga, tukul kuyu try. Berhabang yang yang kata, tungin mut shisha. Maka kektian jong play ka ong tingi. Kumensim jonga, tukul kuyu try. Kasyong hangi, ngihapan kentui kamen siam. Barang iwan hakani kasngi ngisngaw tat, ngisngaw lawat. Kidan taki jingkit haka jingem ka jungi. Bangim laksyuk ban penhap, ngisngaw ko bangim laksyuk ban penhap. Andai ha ublay, ngin ay tilit siya ublay hakani kasngi. Bangin ang komen siam jonga, tukul kuya hutray. Bat barok kabahanga, ya ka kerteng ka baghuit ka jongo. Shushu ko ang komen siam jonga, tukul kuya utray. But what kelet yekijing le bhajam ubaro. What kelet yekijing le bhajam ubaro ni usnam ubaladam. Arajar arpusan. What kelet yekijing le bhajam ubaro. But ka ika baon salet. How ni usnam. What kelet yekijing le bhajam ubaro. Ubamab yekijing le baman jongpa baro. Ubashna yekijing pang jongpa baro. Ubapen im yekijing im jongpa nakajing jot. Uba pen pong pan singat ya pa laki jing le isne but jing isne but jam. Uba pen kedang ya ka shintro jong pa laki eki babha kat ban pen thamai ya ka jing long samla jong pa kong ka pukni. Khat ba ar pho ar ko tukun khu ya utrai. Pi ki jing le jong ubaro haki jaka baro ka jing sen shar jong u. Komen sim jonga tukul ku yau try. To ni kapor ngini sim kenyat ini kapor. Oh ngini dua ngin ong ni komen sim ngin ong men sim bakui bu nya rap yangi bangin ong komen sim jonga tukul ku yau try. But what glad ikijing le bhaj ubaro. To ni sim ini kapor kenyat. Oh na bakiria na basiria na bakuria na. Oh bless the Lord, oh my soul. Oh, yes Lord, come and see him, jonga, to good cool your try, come and see him, jonga, to good cool your try, oh, come and see him, jonga, to good cool your try, oh, bahapangin rai, you can get right, come on my soul. Don't you get shy on me. Lift up your song in Raki Jungi. Because you've got a lion inside of those lungs. Pidon you cloud a crowd for Kiniki lungs ki jumpi. Get up and praise the Lord. Let a pialing back a no linti of pianikasmi. Get up and praise the Lord. Just get up and praise the Lord. Praise the Lord in every situation. Praise the Lord in every circumstances. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Oh come on, my soul. Come on, my soul. Oh come on, my soul. Oh don't you get shy on me. Lift up your song. 'Cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh come on, my soul. Don't you get shy on me. Come on, my soul. Oh, don't you get shy on me. Lift up your song. 'Cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So she's singing right. Oh, come on, my soul.
'Cause all that I have is a hallelujah. Hallelujah. And I know it's not much. I have nothing fit for my King of Kings and the Lord of Lords, except for a heart singing hallelujah. So I throw up my hands. So I throw up my hands and praise you again. Oh, let us praise the Lord. Let us praise the Lord. Let us lift up our hands. Let us lift up our hands in praise to Him. Oh yes, Lord. I know it's not much, and I know it's not much. I have nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Hanigasngi to. Let us give this 1 minute total focus to play. Let us lift up our hands and praise to Him. In ra kikti kijang iban yaro ay u man ki ek baro ki baula le. What klet no ek kijing le bha jang u ki baula dap le but ki ba un sa le. Ani ka pon inum ya phaish ka diang shikaman. Let us honor the presence of the Holy Spirit ani ka jaka. Let us honor His presence. In truth, let us have that deep connection with Jangiva Oblay. In Petang Shoblay. But in on, come and see Him to good who you try. Oh, come and see Him, Jong, to good who you try. So I throw up my hands in Rakikti. So I throw up my hands, praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, I've nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah. Hallelujah. No, my words fall short. I've got nothing new. How could I express? How could I express all my gratitude? How can I express, Lord? I could sing these songs as I often do, but every song must end. Every song must end. Oh, and you never do, yes, Lord. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah. Oh, I know it's not much, Lord, and I know it's not much. I've nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've just got one response, oh Lord, and I've got one response. I have just one move. I've got just one move. With my arms stretched wide, I will worship you, Lord, and I will worship you. So I throw up my hands and praise you again and again, yes, Lord. 'Cause all that I have is a
come on my soul. Oh, come on my soul. Don't you get shy on me. Lift up your song. Let us lift up our songs this morning. Each of you has a lion roaring inside your lungs. Come on, let us give our all to God this morning, this afternoon. Come on my soul. Come on my soul. Oh, don't you get shy on me. Lift up your song. 'Cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh, come on my soul. Come on my soul. Oh, don't you get shy on me. 'Cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise. One more time we sing. So come on my soul. Come on my soul. Don't you get shy on me. Lift up your songs. 'Cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh yes, Lord. Get up and praise the Lord, my soul. Oh yes, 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 Lord. Oh la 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 bakiri la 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 basili la la bakuri la bayande. Oh yes, Lord. Let us lift up our hands. Let us give Him all the praise. You deserve all the praise, Lord. All the glory, all the honor. Oh yes, Lord. Oh la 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 bakiri la la basili la bakuri la bayande. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. So I throw up my hands. So I throw up my hands. Praise You again. Oh yes, Lord. 'Cause all that I have is a heart. We have nothing to offer to You, Lord, but just this heart. Just this heart. We will sing hallelujah. Hallelujah. Oh, I have nothing fit for You, my King, except for this heart. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. We have nothing to offer You, Lord, but just this heart, Lord. Ngidan tang kani doa not kajang ni atrai pengin ai shami. Ngimdan ni atrai pen ai shami. Tang kani doa not kapan roy. Hallelujah. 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 Oh, ra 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 bakiri ra ra ra. Oh, we have nothing to offer You, God. We have nothing fit for You, my King. But we say, but ni ong ani sta. Go men sim jong atu kan kuy au try naman ngilaban ayu tanga dono ka jangi. Nginam laban ay kay ka bawlan le. Nakapenta ka jangi. Laban siya sanar pina. Nakadaw jangi pop ki jangi. Ingim doni ay ban ay mi atray nakitang kani ka dono atray nginong. Hallelujah. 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 Walang iya ka tem ka sirgiyo jo ka chingya bro. Ginong be hallelujah. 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 In the good times, hagipon ki ba ba? Hagipon ki ba? Bang ngim siam ka ching so ba? Ginong be hallelujah. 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 Oh Jesus. Ikan ku be ya mi atray. Oh yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. So I throw up my head. Praise You again and again and again, Lord. So that I have is a hallelujah, hallelujah. Tingin raki tingin jungi, and I know it's not much. I have nothing else fit for a king except for this heart sings hallelujah.
Yes, Lord, you deserve all our praise, Lord. You deserve it all, Lord. You deserve it all, Lord. Tang mami atay badi banyoy kapuram baro. Ngim laban ay atay. Tang kidono kijangi. How new snam. Ani kasi ka baning kang jong snam. Alhaja for real. Atay ngi ongi ay kadono kajangi shapi. Ngim dani ay ban ay shami atay. Tang kadono kajangi. Oh, God bless you, Lord. God bless you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wala ngaki umat chunga ki tuit kamen siam chunga kamen. Wala ki umat chunga ki tuit kamen siam chunga kamen. Kania ka dei ka e ka ba men siam ko utrai. Ni sko thu shisha ka jingdan jung men siam ko yani ka jaka. Ni ki so thu shisha ka jingdan men siam ko. Kubleshibun Judah Ministry. Kumbaga Judah Ministry kala yalam yang isha ka khet jong play. Ngimla ban ong kumno ru handai ban chu ong kubleshibun te kumta habangi ai jing ni ai kata ka gratitude yu ublay. U ong yang ru bangin long ki cheerful givers. Te kumbangin pen iya kata ka bangin long ni comment ban ai shu ublay. Akarpa iki ushers bikin long ready. Habakilum ni kijing aingo tikat bagilum jing aingo ngin yo sngawe ka special number na ka Judah Ministry but kan sa yaj sa ka prayer na I Miss Helena. Oh yes, Lord God, I'm just grateful for you. So grateful to you. There was no way until you made one. Grace upon grace, hallelujah. Even though I don't deserve it, you did it. And even though I couldn't earn it, you give it. Who am I that you keep me on your mind? God, I'm just grateful for you. God, I'm just grateful for you. And all my life, you've been right here by my side. God, I'm just grateful for you. God, I'm just grateful for you. Yes, Lord. Holy, holy, there's only one. We give you all the glory, Lord. I give you glory for all that you've done. Even though I don't deserve it, you did it. Oh, yes, Lord. And even though I couldn't earn it, oh, you give it. Who am I that you keep me on your mind? God, I'm just grateful for you. God, I'm just grateful for you. All my life, and all my life, you've been right here by my side. God, I'm just grateful for you. God, I'm just, oh, who am I, Lord? And who am I that you keep me on your mind? God, I'm just grateful for you. God, I'm just grateful for you. All my life, you've been right here by my side. God, I'm just grateful for you. God, I'm just grateful for you. Yes, Lord, I'm so grateful to you. I'm so grateful, Lord, for all that you've done and for all that you're going to do for us, Lord. I'm so grateful to you. We are so grateful to you, my Father. Oh, yes, Lord, yes, Lord. And I'm lifting both of my hands. You gave me
me chance after chance after chance, and I'm giving all that I am, 'cause you gave me chance after chance after chance, and I'm lifting both of my hands, 'cause you gave me chance after chance after chance, and oh, I will give you Lord all that I am, 'cause you gave me chance after chance. Who am I, Lord? And who am I that you keep me on your mind? God, I'm just grateful for you. God, I'm just grateful for you. All my life and all my life, you've been right here by my side. God, I'm just grateful for you. Oh, I'm just grateful. One more time, who am I? Who am I that you keep me on your mind? God, I'm just grateful for you. Yes, Lord. God, I'm just grateful for you. All my life, you've been right here by my side. God, I'm just grateful for you. God, I'm just grateful. I survived. I'm here to testify, and I survived, and I'm here to testify. God, I'm just grateful for you. God, I'm just grateful for you. I'm alright, and I'm alright. If they say I'm out of my mind, God, I'm just grateful for you. God, I'm just grateful for you. We're so grateful to you, Lord. No matter if the world says that you are out of your mind, you're crazy, but I'm just grateful to God, and I'll give all my praises to Him for the glory of God. Amen. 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 Chua bangin poi sha kawai ka bentama ba ngashkwa ban ong kawai ba ka kam hakene ka bangidang shudap kane ka kam ngashkwa ban ong kalong such a blessing yang ibaro, especially ki youths. Te yang a personally kala along ka life changing experience mo te nga try ki wake youths ro ki sngaw kumta hoan em hoan em ka ya sngaw ra kum ki samla hoan em. Yes, kumtaken. Te kalapan long ingi ro bangin yu ibon ki talents mo jong ki samla jong ki barwai ki bashat. Te mentangin yu kita ki talents bakin pen yangi. And kini ki kena ki long ki don ka sab kaba kilaban use siya ka perthai kilaban no konong kumno kilaban long famous mo ya nakataka jinglong jong ki kataka talent jong ki henry ki use namta ka glory jong ublay. Amen. Amen. The don komitai way samla, a young heart, an aspiring young heart who is chasing after God's heartbeat, who turns her whispers into worship. And another, an inspiring, dynamic theologian, upcoming theologian. Let me call Eliza Nongrum and Lakanteo Lingdo to stage. To present their duet. Tongin ya ai jing top ti show eki. I come here. Kebelishbon ye ki MC namun tak itu ki kentian ki ba jali ja there a blessed new year ye pi baro ki badan hang ni I greet you in the name of the Lord and Savior Jesus Christ ye ka jingroi ka bangin ai shapi ka kerteng believe on Jesus by kin te kani ka jingroi ka kren ba ni de ban nget ho Jesus they tang ma uba pen im yangi ba pelat yangi ba du balak ban maap yaki pop ki jongi te kitu na pedeng jong pi ki badon hakani ka jaka lada phempat pedang yu jisu kumuta unong pen im jong pi shim yakani ka lat man takasngi hauni usnem bothmai te kani ka kerteng jong kani ka jingrai ka long believe on Jesus by kin Anget in your man kaching kerkuling bakan ni kaching roy.
Has the road you've been walking on let you where you wanna go? Did the things you've been trusting on bring you high and leave you low? Oh, I know, I know, I know, I know you don't wanna try again. Can't you hear him knocking? Won't you let him in? Believe on Jesus, call upon his name. Believe on Jesus and you will be safe. Open your heart, let him live inside. Believe on Jesus, he'll save your life. Let him save your life. Let him save your life. If you confess it with your mouth and you believe it in your heart, then that love that you've been looking for will meet you right where you are. Believe on Jesus, call upon his name. Believe on Jesus and you will be safe. Open your heart, let him live inside. Believe on Jesus, he'll save your life. Believe on Jesus, let the old ways die. Believe on Jesus, leave your past behind. Open your heart, let him live inside. Believe on Jesus, he'll save your life. Let him save your life. Believe me, it'll save your life. Believe on Jesus when it don't make sense. Believe on Jesus when you need a friend. He's by your side till the very end. Believe on Jesus, you'll be glad you did. Abenta ka burom gujong blay. Amen. Togin anjing tap peti bakam jam ni kementagi Elizabeth i lakentio. Ngilong kiba blessed siya mo because we have so many talented people, young people, from singers to musicians, nado ke Judah ministry ta mo ki chefs ro of te Thank you. Ngilong siya kiba blessed. Ngilong very blessed and privileged to have such young people belong so on fire for God with their talents, with their gifts. They kumtarong idan ki dancers ro day. Are you all excited? Kumba shat us im David mo ay bangiru in pet in yo kanuksa naki in pet kijing shat ki but ngiru in nomle aran sibet habangi rwa ngi shat sibet in shat kum im David. Ting khot i Grace Covenant dancer Shahmat begin shim ga stage. Let's welcome them with a round of applause. London, if you know the name higher than Jesus, somebody hype him up. Oh Lord, you are so good to me. I'll tell it everywhere I go. What you done for me, what you done for me.
Thô cái này nhìn thắp khi cái jump, khăm jump, shushu. Oh, haba. Try me long ubaya ini tang hami sim kawan melong jing shai but good basket belam yang kawan bansyo ti jong me try come ino ukris mau siang aye lano rimru ase but good basket dalam yang miada wala eryo kawan bansyo ketijong me try kami no hukis mau siang aye lano rimbu ase try me long ubaba try me long ubaba try me long ubaba try me long ubaba try me long ubaba
Amen. Amen. Ulang syukur. Shisha ukres ulong umau siang. Shisha ulong syau ta bom ji eno yangi. Kublai shibun ya i Joshua Vinia badi kamper ya kado ka jingrai. Kada long shisha ta sha ya kado no jungi. Kad banga dang sngap ang teiru asung tu shisha. Ma ka ta ya kado no bat kublai shibun ublai dang penon kam ya pi shushu akima jo. Te kumbanga ong menemo, a family that sings together, stays together. Kumbang makiru kide chiyeng system mangiru kum ka church. You should ong am bangide ka family church. They let this 2026 in long closer together as a family, as a church, that we will serve the Lord. Amen? Amen? Amen. Di shwa bangin ya chakmat ngakwa ban kali. I want to ask the Hindi speaking, are you enjoying आप लोग enjoy कर रहे हो? आप enjoy कर रहे हो? हाँ बहुत अच्छा से हाँ नहीं सुना जोर से बोलो आप अच्छा से enjoy कर रहे हो? Yes. Ngakwa ban aingo ya I Deacon Ranjit for the translation, and also he will be translating for the sermon as well. We want to thank him for his willingness. Okay, so nila yo mo you ikitu ki talents baro jong ki khun samla tementa kwa ban ban pen ready yang I baro bangin yo sngaw na ka tin jong blai nila long ready ne am. Are we excited? Ishwa punya cakmat ngashkwa ban keren sepang ini ban hang ni ada. Pio imo kenia ka slipper ka bolong jumbo size. Nga pong size sipau katar ko dang he nga. Kani ka don ka meaning mo dang ipet na katin jong blay na Romans 10:15. Kaong how beautiful are the feet that brings good news. Thì kat nu mo kijing bhabri kita ki feed ba wara ka ki kubar ba bha abang I job ki men sim you blai thì ai ba kani ka snam shisha kan long ta ka snam bang job ai ba menta ngadang I dang khali kat ba kut usnam kini ki suki kindap mo kindap ki brio ki men sim ki bakodong in job mentau blai Kade debor renga nga yas ngo good feet bring good shoes ne. Oh, good news. Okay. To bring the good news to us today is none other than our brother, my lalong pa mo jang Iba Elwin. Let's give him a round of applause as he comes up on stage and gives us the word of God. Ilawan ra ingi kaktin jung play sha camru belong dynamic bha ki cam goers ni so thu bha mo Tiga impact jong I. Let's all be prepared to receive the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Ublay ulong babaha siya ka jingim. Wat ka jingim ka jongar ublay ulong babaha. Wat ka nika sing layo kun kentay. Adon layo kun senrang. Kuaplat kun kentay. Ublay ulong babaha siya. Hallelujah. Kanau pai singi ka babaha ya pi baro bat Usnam thamai blakar khu ye phibaro. Hallelujah. Nga dap ka jingkmen mangla ban yeng ban same ka ting ka jong blay. Kamdan pat goi ka jingkmen. Palat pani kane mangla ban sam shpi ke bo blay bo invest. Apo jonga ang mga yeng ro ka jing shep ting ka jing khnyo. Kadi ka singi ban ningkong jong usnam thamai. Kadi ka sermon ka ban ningkong na kani ka jaka ba kantang. Nga sngongo nga aingo yo blay lang ba ka leadership jong youth AFLAME kamtam youth leader ba ibet ban ai nga ngalat bangan sami ka tien ka jong blay jong amlaban clerical leadership jong church ru ka bahagi ni alai slam ka ailat nga bangan keren kamtam ha jeseng ka min step bang yong ka English service nga yo ban keren
Laban sien. Ane ngayo sngo badon ki bakali ki ong shay elwen idon ban keren ka jeseng khasi. Pikali tam nga thai piduai nam ta jonga. Banam ta ju pi barok ki bakali shay elwen idon ngasowan ong hane ka no phai ski kali shwa ya u blay. Hey u blay udon ki saus pas nem. Hapdeng jo ka bakot ka testament ka barim bat mastang ka testament ka bathamai. Kabakot ka kitab Malaki, pagkabasdang ka gospel ka kumu Matthias, shano ublay udon saus pa posnem usnap jar. Kaliyo Moses say udon sa posnem, nado upet nari Egypt, ba udon hari Midian. Kaliyo Jisu hayu Jisu udon. Kat arsnem udon ha temple banya ter banya keren, sepanggi jing tok bakhut, bat kiti nong hikai ki pas triam sisa. Hanrei kat prasnem ngim yos ngo ruem tat unlawan syakawa Jordan banyo ki jing penbaptis now Yohanes nang penbaptis. Pila man kliang ya bang yang asa sisien hang nung adon kabangalapan ong datang kani. I ayom jonga ki hakikti jong utrai sam life way kat san. Berkemau Daniel ar way upen kelama yaki por bad yaki ayom bad ublay upen long ki barok ki ban itenat hakapor jongkahi Ecclesiastes lai katway. Hallelujah. Ngidi doy kopa hang ning adon ngayeng putra ga jinkmen ga jing syaptieng an kan ga ktin ga jong metrai bu ya ga ktin yaki kentin ki badai ko trai ya blay orang kan ga ktin ka ban penem ka ktin ka ban penkhia kaktian kaban sop and span kaktian kaban ra or kaktian kaban yalam mengi haunus nyamo pthamai hakarten jung Jisu. Amen. Amen. Hagde step hagde no paisi ko ban yalam ye pi shaka kitab jong ke Esther. Ka kitab jong ke Esther ka kitab ka phla bhala fi puli kitab jong ke Esther. Namala fi puli ka kitab jong ke Esther nado bastang hado bakut. Penomlap ya kaktian blay haka kitab Esther. Undan kaktian blay. Wat penomlap. Hanrena do basdang ke kitab Esther hado bakut. Nyemlap ban len bengyo ki dakti ki jong blay. Hagane kitab at kumno blay utray kumengi ang kaktian pareng from behind the scenes. Ban pendap ya ke plan ya ke purpose jong ya ke jingtmu jong. Hallelujah. Ka kitab Esther kalau bapala, kibon kiki bapala ke kitab Esther. Kerana kitab bangin keren kan simpod kitayo, bangin keren tang kitab Esther. Hendak bersitu kerana lingkot epi bam datiap ha. Ke kitab Esther kerana syapang ke way ke Jew, ke bakerten ke Esther, ke Hadasa, kerana ke kunswet, kalau duk no yukpa, bagi ke kemi kerta berang lung ha baru bakha jongka Mordekai ulating khune ka baru blay kami ongi amber mene mo idon kinong rwai kinong shot ublay upen yang ya ke Esther ban pelaj im ya ki Jew naka jingya. Handai ka bakham so phla ka long ba ublay usay ka Esther kum ka thai bhavri hagajing pulih Bible jong ngasem ka Esther ka the first Miss Universe kina pulih ka kitab Esther ka ka sementah ka beauty pageant te padu ublay ulan penen kam yano hakanu kanu kejaka hakanu kanu kepor. Hallelujah. Apa pula ublay penan kami ke Esther ka thai bhavriyo ka job ya ka Jacob thai bhavriyo ublay penan kami Moses ubode unang penyak brio ublay penan kami ka Rahab ka badikan nuti ublay penan kami ka nong Samaria kabakilok jong kaki kambun bane kinong lekah ka haka tim basketball sani belakai basketball ha
Intip kun jangan bila kai basketball ba. Blay ulak ban penan kamian we nor. Asan ong ikini kentien hakan ikan nok pasni. Kamenin kamenor jongi sabar ujisu. Kanamla ban sandur ya kamenta badika lasai jongi hau Yesus Kristus. Amen. Hallelujah. Ar koren san khanyo kumta la dau ru dan hau Kristus. Ulang ujung tau bertemai. Ke eru ki berem ki dono. Hakmi ki baro kila jalong ki bertemai. Hallelujah. Ke esto bleu sei upenyeng. Walau dipulih kitab Esther ngim dan portang dan syaitu lengkot. Ki ju ki badan hak tu kapor ke hima jung siem ahasuras kila dia baca penyap lot baro. Andre ublay usai ya ke Esther banyak saat nam tagi ju. Bar kapor kami kani ke hukum na usiem. Baik ki ju an penyap lot baro. Mordecai pakti ya ke Esther kebaladan hapok ke ying siem kum kamahade. Baru ong ya ka ba panhapan lei ban pelat im yaki ju ka Esther ko ong kabam lalong nama ngamla ban ya sa nak menta ki ju lara usim khat yanga lara ngasulet khlem ka jing khat ngala ban yap ru badai kom hata ka por finapet hakalenang ka basau ka khat ka khat sau Mordecai paktin beruang nama lada pan ngap jarno hakane ka por tika jing yarap ka jing pelat kan mi yaki ju nak wai pat ka jaka uang la pas ngap Esther ka jing yarap ka jing pelat yaki ju kan mi pat nak wai ka jaka ai ngoi oblay ka Esther karai ko ang tongan let back ka kendo ela ka jing em ka risk ka let banyak keren but ai ngoi oblay usiem usngap yaka bat ki ju kilat em nengan kwa penyalam yang fisha ka dekat ka bakat sa nabar ada papan ngap jarno hakani kapor te ka jing yarap ka jing pelat kan mi yaki ju nakawai pat ka jaka kubor bangawan ra shapi hakne no phai ski jung nang ski ka manengkong jong ne usnam ar hajar at pun rew kalong kani ka jing yarap bat ka jing pelat kan one back. Hallelujah. Hallelujah. Tapi ingat ang hallelujah. Hallelujah. Kabaning ka ngajing pelat. Kajing pelat. Na kajing long merau. Lada people Exodus. Kalenang kabaning ka kedekat kebahanyaw ngan yat kam setiap nam takapor. Kikun Israel kidan hari Egypt. Bat kidan hapdeng kajing roy. Karoy kapar. Ngan puli kedekat kebahanyaw. Bat kikun Israel kilaya roy bat kilaya roy kerhai. Kilayaman bon bat kila nang kraw boru shikat day. Tela pendap ya kata geri daki. Hakane kapor kikun Israel kidan ha Egypt. Kidan ha kajing long merau. Henry kidan hapneng kajing kerku. Kiroi kimanbha. Kilebha. Henry kidan ha kajing long merau. Ngila bandan hapdeng ka roy kapar. Ngila bandan hapdeng ka jing man baha. Ngiyoi ki jing kerku syakadiang syakamon. We are surrounded by His blessings. Tang ba ngidon hapdeng ka jing sya te merau. Ni ki jing sya te merau. Kabaning kong abang aku akan ketak kalong ngilong merau ningkong hakapop tenrai jong Adam bat kaim. Aba barok ngila lepop bat ngila dok lena ke boram ke jong belai. Barok ngilong kinong pop. Klem jing kermen. Ngilong ki merau jong kapop. Re aingu nam tau Yesus Kristus. Keblai shibon apostol nam tak kubor Christmas. Christmas ketika jingwan long brio jong Jesu hakado baun yap hakading pena baun ket ban ba ki pop jongi baun yap baun da tep yo jing tep banda pentik kena
shispa na ka shispa baulaya handai din laisni ujab ya ka jingyap ujab ya ka pop umipat na jingtep mulaki shabneng bat un sawan biang sashisi hallelujah datang hau jisu bat kata kekam kamu jisu la pendep ka ding phna bangin yo ya ka jinglat na ka jinglong marau jeng ka pop hallelujah dan get scam onu snem onde usnem jo ka jing pelat ya ki brio shimat na ka jinglong marau ha ka pop ning so bleu bu ka ni ka dono jonga ba om dai tang ki brio shimat hanrei ki long yeng long sam if families la do blay on penem ya ki long yeng long sam faro hallelujah ki families ki yong yeng long sam ki long di balong kodor how blay habo blay penem yo noa pin pule Genesis sapule upenem ya ka long yeng long sam jo noa bara gowe prangot unoa kalok ki kon senrang langut ki persa kurem langut habo blay upenem yo Cornelius upenem hake la de fipule ki kam ki apostle upenem yo Cornelius upenem ya kalong yeng para gowe ki bahayeng bahasa snow si nang taulat ulat shimlala ban penem ya kalong yeng long sam bara gowe bo blay utang ek Sodom dan Gomora ulat ulala ban penem tangya kalok badi ki kun kan thai angot ki persakurem angot ki khamtre ban ka sosi shu ulat kalok gomne ba wat la ulala ban penem ka lok jong u hanrei tang shi teng lenti nama ka phai dia no pin puli ju khana bat ka kala mau melu jing penem jong try kam nei tang man pelat du jok hande ga ban pen poi yang i saka destiny ga jong i dei boy la de puleu Joshua nanam puleu shu Joshua ang manga ba ka yeng jong a mdei ngin lat du jok manga ba ka yeng jong a ngin shakrio try hallelujah kata ga diga ka jing ka hat krai ka jong blay bonyo i ki long yeng long sem baki shakri lang yo try ki long yeng long sem baki wan shakajing penem ublay un penem ye ki bahayeng bahasem jangi ublay un penem ki khon ki ti jangi ublay un penem ki hinmen ki para ki jangi ublay un penem ki persakurem ublay un penem yo lok un penem ka lok ublay un penem nama ublay u i ki long yeng long sam hallelujah ublay un penem bar un penem ki long yeng long sam ka jinglong marau ka ba ka mga sung ublay udah bu sisa hakin ki sngi bangapan kre kada ka jing pelat naka jinglong marau haki jing mlien ki basniu la kalong ka bam kadi la kalong rukom im ka jongi ublay upwa ban pelat Yohanes pralai pun ri namar kata lada ukun un pelat no ya pi penlong ki belat no dashisha mdai tanah kapok ini lagi jing mlien ki basniu ngasem haji em jangan simat bagi jimlim pasti pitip kila kejap ki penlong ipi ba pim laban hair to your full potential bagi heights bagi jingjrong ki bagi blay ku ipi pen hair penom la dalele roe bam kadi ku ngong ki jimlim ki basni kon sam lagi dan apa yang jongi hene ngapor umwe bola jujat jika jurong samla bat mentang long orang ba ublay ku ban pelai
dan kiki begim jeda kham keren hanengi dei ban keren rangim keren haka ying jong blai hang no pan pornography ketika way kabo setan on te on khom bet yaki samla bat phen am la lai lem dau try upalai homosexuality kajidai senrang kentai kelong subtle ba hanrei lar kadai yang ibin yai hata ka plan ka purpose ka destiny ka jong blai ngide ban yo jing pelai nakini ka jing long marau haki jing len utrai hak ne sngi bat honu snem on pelai ka balai ka jing long marau haka minin ka menor jongi kijingnya kenduk kijingnya syam kijing bamla kijing bakla kijing hap kijing kelon kijongi ublai udan ban pelat angi na kijing syak jing long brau haga menen pikwa ban lai pikwa ban ya chakmat rei phimla ublai wang haga sngi ngap ha isa sa pulai khat phla khat kandai wat kan mau yaki eke baman shalem ne eke barim wat perkhat hakmi ngan le eke bathamai mentakan mino penom tiap yaka ngan penlang kalenti hakari klau ken bat kiwa hakari kenja ublai udan ban pelat yangi yanga yapi yangi lang baro naga jing syate merau hakamenen Asyukta stet namar kapor bar kabasau bar kani kadi mungkin hapan ham sap kambha kum kita kibal ayat bung try kibal itu try ka jinglong marau haga jinglong do bondage to carnality nama kani ka jinglong do kala bandon haga balang cái jing long do when you know hikai ka tin jong blai bangang burom bha Derek Prince i barong ilai tip kam tam ngi bal kham ya wai ka ni jing batai ka ini ka tin carnality an ong shor ka phareng an yele ban kelak tin carnality need not express itself in any big sin not murder not adultery. Carnality need not express itself in any big sin. The moment we lose sight of the heavenly vision and we think that for a moment this is a permanent place, that is carnality. Ka jinglong do kam hapan pen pau ya ladi hanon ka pop ka bahe ka pop klim ka pop tu ka pop penyap em ka kelemat ka bangim yo isu ya ka jing i pau ke bekenjap beneng pangi perkhat bagane ke perthai ke jaga song ne jongi kata ke jinglong do ublai ukwa ban pelat ngi phila ban ong kamlong kumta jisu ong wat khuslai saun run nhau philippi ka ong wat khuslai ki keiru ka khalmat ba phi khuslai ka dei ke jinglong do Pikuslai kalasai, pilum spa, pilum pau, namar ba pim tiknai kalasai. Atari kajing do, namar pibu kajing shania, haki egi bang pibio i. Try ong bu kajing shania hanga. Atari kajing nyat, kajing nyat kam dadan jing adai bat ke egi bang yo i, hendai bat ke egi bangim yo i. Thomas an labi padu Jisu ang anam ngai ta dengan yok ta ikikti ke kurung andol yok ta ang ngai Jisu ang good ane belum balakir kulang kitu ki banget kalem da yoi dia kata blai kwa ban pelat naga jinglong marau haga jinglong do haleluya kata dia jing pelat ke banding kong ka jing pelat naga jinglong marau ka jing pelat ke baar
jing pelat nak ki jing do ha ka jing em leng ba ka kam jo ka jing pen phai no jong ublay bat ka ne ngila wan syam nak kitab jong uju lenang banding kang bat ngala kren bon si ne ka ne kre ka bron ha ka don jong ha ki si ha ki house group pengidon ngila kren phai ka ne katawi ang ka restoration pi nga don ha ka lan sna yeng sna sem Haka construction ni le light ligi ke. We build anew. Ni tau tamai be. Nado was done. Kaba sok Kaba ar ngi repair ngi maramot. Laham kan dia. Ban kaba lai. Kadai ban pen pai pat. Saka jinglong. Kaba menshwa kadai kaba do ki on restoration. To build afresh, not hard. To repair, still not hard. But to restore, kepada jual pala. Raka jengem jangi ke restoration kari tang kakam ke jauh belai, but tang belai bala men restore. Nobody else. Mdan bala men pen pai pat, ya ke eki mengila dua. Ipulih kayo ya ujob ay kajing do jang ujob udo nang kay udo ay ka spa ka pau. Ida na preng jang ngila do ay ka spa ka pau. Ambe na kajing biet ka jangi kajing le biet ka jangi. Wrong choices, wrong investments. Mde. Teng kawan ka pang ka sitom. Ngilot ka pisa kajing kan show jangi baro. Teng yon kajing ja ki bangim laban yo Kawan ke elang tari, kerat ke tunom yeng, kepisah bikin show pihak penlot ha pen bahabat ke ye. Namta kita ki bilang outside our control, sabar. Naga jingla jongi, masobat ang hanu snem. Uneru snem jaga jing pen pai no. Ublay on pen pai. Ya ka spa ka po. On pen pai. Shangi namo de ublay uba pen pai pa. Hallelujah. Ujob udu ye ki kon. Henyangot ki kon senrang, laingot ki kon kente. Udu. Padan na pedeng jongi ki bengido no ki kon jongi. Mde bi yap no. Hagado. Henry ka bening kong ki yap haga jinge dei. Shikpa, shikun, shikmi, shikun. Nge sa ha kajuk ka yeng. Hapo kajuk ka tunom. Kamdan ka jinge day hapadeng ukpa bat ki khun. Ka kemi ki khun. Aso barang mo blay. On pen pai pat. Ya ka jinge day. Hallelujah. Hallelujah. Unirus nem jang jing pen pai ka donut ki kpa ki kemi se ki khun. Maka donut ki khon siki kemi ki kpa. Kajik bat phai no ki hinmen siki para, bat ki para siki hinmen. Ulok sakalok, bat ka lok. Shaulok. Hallelujah. Ladau try udai ban le ban ngasngob unusnyam bonwan unusnyam jong kajing khi ka jong mun sim jong blai. Hagane ka ri ka jongi. Families, kilong yeng long siam. Ublay on pen pai. Hallelujah. Ujob udu say ka way babarang yetiap. Udu e ka kot ka kya. Hando ublay pen pai pat. Ya ka kot ka kya jang ujob. Hado fina pulih ka pakot jang ujob. Uda im slam. Uyo i hado saw pateng. Ujob kata di jingker ku jang ublay. Ublay on pen pai pat. Ya ka kot ka khia ngakren ka jinge. Hallelujah. Lot of people in Lucas kat lai lenong kat way hadu kat lai. Ka Bible kai tu spang tu ka kentai ka kat prasnem ka don ka jing kedor. Ka jing kedor. Ka jing deko. Kajing bambet, kajing kenriang,
Kam dan benta haka hima ka jo blai haka jing dan ka jo blai kam dan kan hab bet ban bet. Hallelujah. Ka jing pang ngam tep kai ka kerteng ba pi ai. Ngam tep ki doktor ki ai kerteng ayu. Ngam tep. Ane tanggo ingat tep. Bau trai udah ba pen pai pat. Ya ka jing kot jing kia. Hallelujah. He's the God who heals. And He's the God who restores health. Kata dia benta jo oblay. So we oblay ke jing thokana le plie RCM san lenong pintip sepang jing thokana sepang naman. Ubapang yang tholi. Uwan se Elisha bau nyo ke jing pen kia. Elisha ai tiri ong kelek suma ka wa jordan nyau sien. Unaman pen nengkang nama ka jua jon kamlong ka khoi. Handai apa kado ulet usum hinyong sien Maria sum hinyong sien umi hallelujah lakut nyang tholi uyo ka jing pen khia nan nyang tholi handai kata kam dei ka bolong exciting yang ya menengok kumno kumta la fi pule bha ya ka khot ka khat saw ka bible ka ong umi na uyo ka jing khia na ka jing mi nyang tholi handai ka sni do jong u kalong kum jong I kalong. Restoration. Hallelujah. Katari ka benta ka jo ublay. Ublay wa pen khia. But ublay wa pen pai pat. Ya ka kot ka khia. Hakamet jong phi. Hakamet ki ba yet ba thon jong phi. Hakilong yen long sem jong phi. Phen yo I ki kamba. Wan nganuat banang apa ka jing penslek nu try mark my words naman ngam keren kan kum jing start jonga ngakren kan kum ki kular jonga ten ka jong blai pen sayoi pen yoi hallelujah ka jing pelat no na ka jing long marau ka jing du ban ka balai Ani kalau ngabos naskuny, kajing pelat, ori ay ngas, kajing pelat, nagijing sukun, hallelujah, kajing pelat, nagijing sukun. Itang kini kita yo ayam Christmas. Banga puli sepang kajingka ka jong Jisu. Bar kumno bu angel wan ai ka khubor ka Mary bakan sapun yau Jisu. Pinda puli Lukas Arlenong. Ka dekat ka ban rio kini ki kentien ki don. Sukan puli ka pareng. Nama ka translation ka pareng ka bet ha. So it was that while they were there, the days were completed for her to be delivered. Ka Bible Khasi kong kalajati kat bakidang don hangta baladap kisni yakaban kha handre da pen kelak tien bai da ka translation pareng ka ongum ni kalajati kat bakidang don hangta baladap kisni yaka banyo jing pelat hallelujah jing pelatnya ka Mary jing pelat na ka jing sukun. Ngim dan por bengin de keren bhak ku mga ong biang ha house group ngisi yo kapor ka babun bengin keren isyek suntanat ika Christmas yu Jisu ika Mary yu Joseph ngiyo ki Christmas card ki bakhambun gitu gidor handrai kam de ka basok ika Mary ba yu Joseph pinda puli ka Bible kam de ka basok hak tu po ka ba para perkhat ka Mary ka theisoti ka pun khon bat kan liya thui baro ba mde na Joseph nanopat na weipat ubrio na ublay imagine mentate apostle dawan mano gid khat jaga balang sapi apostle ngala armet nanu na umunsiam bakhut pen react gumno kabasok ingi bengin puli bengin nyerwai we wish you a Merry Christmas. Kabakia.
Hallelujah. Jing shepting jong Mary. Iban long kum noi ni khlong bam kempun na usumba jong brio. Tiap shoi ban long kum no. Ban mi reng ne ban mi tedong te. Nyar khie khnya begini mi samthia. Anda de kapor ka. Bahkan yok jing pelat ke jing sohu. Ladang gila suhun, hanu senam mu belalai, balah kini senam, syak mengenang, bahawa ni senam arah jar art pun rio, kenyok kejeng pelat ni kejeng suhun kejeng pi, haleluya. Oleh pelat ni kejeng suhun, nama bapipun, pipun te. Lada pimpun, lada piong ngalalat kejeng sokhun ngam tiap su pidang beg yang baju-baju perkat ngam tiap pihap ban pun ban yok kejeng pelat yang kejeng sokhun pihap ban pun ya usembai babha haga kendo go babha haga ne ka mi la yok tai kata pastor tiu la yok shim kata usembai babha ka kendo go babha habang ipon ni bed yo sembah ban ni haban up tat haduk bangin yo on yin haban up pangaro ong man hane ka kyam yang ni ki beset ki ngaset ki ngaset ki ngaru Rebecca ri dong sedap ki babun ki beset ki kane Kaba tam yo unong set ki ya kanong set ki kadai ke fitep kadai ban up onda pila khle baru ki jing khle pila tap yo ki hang to oven ba pin up 20 minute shikenta shiteng kaba palat ba dei kumni por mi haban duai bha ka jing duai mo kaba ujisu uhikai what yalami shi jing pensoi nam ka jing pensoi hi ka kwa ba khari ban play oven ban pet kum noi la long tu ki hadukan noi la rice ila kio pikwa pet kade hadin san minute soba khat san minute pilet pet biang ukik un sneo un collapse ki ong hinom yo ukik bo internet hinom yo ba mi ukik bo bang pin haban up in haban long gum kitu ngathai phimpa ju poi perkhat ye kene manu besil ibam restaurant Mano besil ibam restaurant baru ngathai na yara kikti to baru nge ba par ha restaurant ngin lap ikitu bagi ong ki waiters ngathai ngim jera perkhat bha mut ayu waiter de tu ba phile hey i waiters kau tin waiter kawan nak tin wait i waiters ki up back phila shong ha to mi in up bakin serve ya pi hang ni ngim da kham yu ibha lemu leman sini fin pe uwei bon chim order uwei bon wan ra uwei bon wan ra kan dia uwei bon wan ra katai haba khado fin I tips yenu fin I tips and the restaurants ki come here udan uwei be nado ba piwan un up be phim non kam man rakti ban ye thui ki jing duna shani ngile amta ngila bom shau shi half or ek half Syati pimpat tip pelak duna il kilawan. Ban serve. Ban anla dak bam hang turu kita yo tip ka ba dadai sya ka tip sisa. In hap nang man up. In up dak jing start. Lerus nyam PUI kini gidur. Nya poi perkhat kini ke sini pen ngong nyelep no company tanat di stage. Yang tahu nyelek ni sandal mo. They bore amber kila ekran la biang. How beautiful are the feet of those who bring good news. And they tong ngin pen kre la dia kejeng la keluar jang gospel. Ngin pong ni duty. Om tang ngin pong itanat. And ngin let ban rai ka khubo. Ngin ban rai ka tin kejong blai. Ngin yalap tang yu Jisu taw belasanar panah.
kordet ingi dengan elap balang, kordet ingi dengan hikai teologi, kordet ingi dengan hikai gijing hikai, light nak kata bau Jisu, udah ikon jauh boleh belon nak dok, boleh yap, boleh lah syatep, boleh mipat buat wan sawan biang. But habang ilai ban yalap, nginlek dah kajing sur, bangin yo ya ki kenjuri, kini di kenjuri fenum dayo di kiret palat, kini di kenjuri. Ibahaga kerteng ke jauh Jisu. Ken God. Hallelujah. Ki kenjri ke pop. Ki kenjri ke jing pang jing shitam. Ki kenjri ke addiction. Ki kenjri ke jing klem. Ki kenjri ke jing men ki pas snail pojai. Ken God ken dialat haga kerteng ke jauh Jisu. Hallelujah. Ini ben soto. Ya kepor. Hagapor ban lur ya kakando. Pengenum ya liat bun kambat ki rasi ya kikti. Kadang di por ban lur era rasi. Banginya liat ot. Hagapor ban bet tu nginum bun kambat ni wat lengka. Kapor adi bangin bet ngitang liat wat lengka. Lengka bangin lur. Hagapor bangin adi ban ot. Tu nginum ya yot tia. Namang laap. Nginum ya yot tia. Kam Laban long kum tada lele rue. Laring lapun ni ki ki babhana ublay. Unede usnam jaga jeng pelat. Jaga jeng ka. Kumong tin jublay. Ngayo yau lo o. Ubaga jeng he kan ka slati brio. Par ngayo sngowi ka jeng rio. Uslap. Hallelujah ngin penkot no ngan ai pi south ligi shabi. Syaga jeng pelat. Kabaning kong. Siap tiang yang utrai. Sam lai pulai kan rio dokat kendai pilapan sepuluh sye. Siap tiang yang utrai. Ladi kau jeng pelat. Siap tiang yang utrai. Wat tiang yang utrai. Siap tiang yang utrai. Kadang kajingnya pair. Udan wei brio jeng ublay. Ujim beka. Haki senam kat kendai sepak nyau po prapo. Udai ubala ada. Ublay ada pendengkam haya u. Upoi jail. Namar kikam baman. Kajing iet jika pisah. Kajing penangkam baklai ke pisah upoi jil. Parhata jing poi jil uya kendo baru John Bevia. Uwe ubrio jong ublay. U John Bevia ukeli uang aku akeli bon keke. Tamang tang kowe aku akeli. Uang akeli ya u. Jim Baker. Uang Jim. When did you not love Jesus anymore? Meshat heb jil melek baklai kini barkhot. Matay kadi ba mem iya yo Jisu menno kata kaja ujim beko ang John. There was never a time that I did not love Jesus. I just did not fear him. Kam sebenarnya kapor makam iya yo Jisu nga iya yo Jisu nga kam siap tieng yo. Because he was never Lord of my life. Nga khot try u handai de try juga jim jonga. Kam don kajing siap tieng buram. Ngale iki buram ngale. Ba nga ai ngu ika jeng isnay ka jeng ublay. Wala nga continue hatu kulanti nga tibet mangandon hakalawar ding tuja. Hallelujah syapti ng utray. Kabar kermen haga jeng isnay utray. Sam lai pulai kat pra. Kermen haga jeng isnay utray. Kare tanga jeng isnay ka jeng utray. Kam de jeng ublay jeng pi jeng a. Kam de jeng la puli Bible jeng a jeng pi. Kam de jeng la duai jeng a jeng pi. Kam de jeng la syakri. Jong ajong piru retang kajing isne kajing utrai kermen hagajing isne utrai kabalai perkat ya kibadok para habang perkat kibadok kamot pincu perkat oh itu ibadok le nak mentah kibadok lada pidan hakabor ban yarap wat penlengkot ikti jong pi kaperthai kam dan kam tang ka gospel kadan kami kajing yarap. Hallelujah. Ngimlak menyalap ika gospel with our hands in our pockets. Da lele du In hap ban say. In hap ban yarap. Warga bakat du. Ngin why. Shabi wasam. Bu ika jing it jong pi. How try. Set your love on the Lord.
Hallelujah. Uni udah senam. Jangka jeng pelat. Yang yo shisha. Ya ka jeng pelat. In I keburam so try. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngam tip ngan IT hanu hi bana I youth region I elder tamlen. Bain shimti ni por baro. Ublain kur khui pi baro. Ane ka ktien kan yalam ya pi. How ni usnam ajar arkundri. Check. Amen. Tungin ai ki jing thap thi kham jur shu try. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kini ki kubor. Kiba mi na syakri jong try. Kiba ngim dei ban sim tang kiba pensultanat ya ki skor ki jongi. Henrei kadeban pen ki ya ki men sim jongi. Bangin le ye. Ki slipper ki banglayo I. Kilong ki kumba ka ong tin ublay bangin phong juti ngin phong slipper kamut bangin long ready banlay banialap ya ka tin ublay kabalong maka kabor ban pelat. Amen. Hallelujah. Aingo ublay nakamta ka ni kapor aingo ublay nakamta ka kubor ka ba ai but ngangit scam ngidon hani baro ringkat ki mik pa bat kham tam ki para samla ki ba yos ngo ya kani ka kubor ka we ka mga kwa ong galong ba ublay udon ka promise menta usnem namar kani ka singi ka ningkong jong arpun riu ka promise ka jong ublay ka Kalongru ba amday nang ka promise henry kumba kadon haka law of physics jong ka third law of motion jong Newton kaong to every action there is an equal and opposite reaction. Napling jongi ki balaya lembay ki class 8 9 10 ya katangi la puli denem kitab Isaya saupolonong kadkhot ka balay puway kaong gumni they that wait upon the Lord nganum ong shu ya reaction sa pulihi tambah tangkaway ka action jengi kalong ni mentausnem 2026 we will look to the Lord we will wait to the Lord we'll wait on the Lord but kumba ila I brother Elvin yakitu ki shabi kaway kalong bu ya ka jing it jongi how try reaction let sayeng pulehi nganum spoon fed ya fi koki para bangit pe hallelujah ngaken mau kat bangidang yeng kat bangidang sum enjoy ya kani ka program taksi mentaksi nga enjoy I'll tell you I enjoy kat nungon na playing jong VP enjoy pila man rakti you're enjoying shibun ki samla kiba shabar jang ki saw kenro jangan ni ka church ki enjoy na ki enjoy yo ki dijoy kamut yo ki pat ki pra tenaga benta jongki bat namta ki para sama jongi mo kae bang ngikwa kalong tungin let ban kan mau lang but kaway gani ka jingkot ya kimik pa ay ngo iublay nam taki para sama jong gani ka balang hapok ka kam kilayo shibon ki jingker ku but bon ki jing kerku ki bang iyo nakaway nadu usnem January 2025 nadu ningkong hadu bamenen ngia enjoy tengine perkhat lang ya ki weiru but nakabenda kani but kumju ban penwai artat ni sngokmen sikade bang iyo yaw syakri jong utray apostol jengi pa inshim ya kani ka benta banduay namta ki para samla mo ringkat pergi kmi pa ngidon hangni bangi ngi habanduay namta ki kun ki ti jonga jong pi mo ngine duay lang namta ki para samla bat kumju ikapor borok nga IT sei tar hadu inda keru paduay apostol. Amen. Hallelujah. Kableshibon elder Kableshibon Elwin ru Kableshibon ka tin ka jo blay fi ai Kableshibon
thì anh ngồi ở bên này chúng ta khi cái bữa khói bầu bìu lệ bên trong ấy thì immediate barbo si ông yang ngà papa yang lap yang si ông ấy mami ngàn hi kai nè ngàn yang lap nè ngàn lệ hi kai sẽ kaleng sao đông nè ngàn thang thì bakin mi sakit way đi yang ngồi cái khu bor hàng cái xin yang bay Elvin ngài anh ngồi ở bên và cái đó cái chính khí ở đó nuốt cho ngà nang ni kan kin mi ki samla ki banyala ke gospel ke jo try Jesus amen mening la erwai tu jirwai we are the dancing generation ding si ino lam jirwai ha we are the dancing generation we are the Joshua generation penkalano skawe patalong we are the preaching generation preach the gospel Menin ke sengi Rusi bat I pastor Dani kita penken mau yang ngah bagi lej kue ke yeng bagi lej selok. Baik kita ki beriu ki bagi lej ki ong yang ngah ki ong apostle ngilej hak ke yeng ke ba idei produk jong ke jing sengalap jengi mensyah plus bejar. Hagi por ki bagi nak sedang ke balang. Produk jong ke jing alap plus bejar. Aingu yo blay. Bang ngai scam ba mentah ki samla pin yeng ko mangaju keren bang ada leng aru ka do nu jonga renga so ka jubab kal awan bang akhilinti baki ba hang ni heng mani kay mani kan pli be bro si arsau kenta ki samla kin wan ban wat ya khmat utrai ban duai om tang samla mi kerang baru renga kham emphasize ki samla maka dia kan minta kasih dekat jong ki samla tuan ban duai ban wah dia khmat ke jong try kum hari ki por ki bang dang samla ngadang kena hadi mak yang yo try Jesu mdani ai tang ban wah be yo try ilai tiet ying mani ngadang don hari ki mani ke barim lai tiet ying mani ying syukidar hadu syak mai syak tim ru syukidar ka kena san baji playa wan sini kendang ki ngi kwa ban pling mani ai shabi se ba bagi kuat ban lek ban syong ban duai kemang la ju tukhanai pi don ki por hadu man ta ki parlok ki barim ki jukan mau bagi jom pastor pikan mau dang lek tit juti apa yang mani duai msopoi she ta kajing duai ngalau de kabut ngati de kli la jong tekum kita ki ku ki khon samlang atrang te bagi hospital ki brief hinai ban duai kumala keren mani ki kinjri kin dukut Kiduan jiwa pang ti kiba up yang ni pergi samla, bang ngi scam mentah di usnam arajar pu riukan wan ke jubab, amen haleluya. Ngan pen slam nak pola stet palat slam seka khiat kublai shibun nga salute ye pi baro ki samla bat nang ta kham tam ki long kimi long kpa kila no karta pi Laban syong hadu kena klimat komentar tu nya yang jaga syong ngejengi num pat wat num yang ngaku atang ki samla kin yang ngaku atang ki samla kin yang bat ki tang ki samla kin yang bat kita ke bas ngo samla ru ka man sim la ban yang ban duai ngin ai ko commitment han ka singi ngin ai ko commitment han ka singi bas dang junus nai ngin ai ko commitment bangada trang ban yu i ki yakin no lap ki ban mi kinoy alap ko ki khun ki samla to tip scam baka way ka long to tip scam baka ta ka long haki por ba mun shwa stang iway but artli es namai bangi khlem rung baro kisnama ha Shillong ila rung lut bang lele ban yalap ban mantang asok ade ka por jong pipat to take over le ekata nam ta ka buram ka jo blay Bat kham tam lele kumala keren cu di Elvin mentang penkan mau yang i bakata kalong kum mengila duai ba kum mengala hikai ru habang elek keleng sodong kalong bangi pen create ya kata the greatest outpouring of the Holy Spirit. Let it begin in this year. Amen, hallelujah. Ngaku ai ki samla ba fin don ni ka jingi de ga bajan ba ublay ba fin wa de khmat jo try Kaktiin ka jo blay. Kupam ngai ngu ye me. Bakan rabi yakne ka singi. Ka duai ba men kta thmai ga no jongi ki samla.
tak tamai ko try ablay dia kidok nuot jongi bangin msgo hun ko try ablay tang bangin shu long iki balakar ku and they try bangin don ka purpose hame bakata kalong ko mema ong you Abraham I will bless you so that you will be a blessing haba malakar ku yangi malapan im yangi ngiru ngin long kita pat kim nong tre rangkat lembat me nakamenta ka jipan im yaki weipat try ngada dwai na du kinoy alam du ki youth leader ki badon try ablay ki samla ki khna samla lut ki teenagers ablay jang men penon kam yaki penon kam yaki ko try ablay ba kinum sngap ko try ablay kama me kren yaka Esther ablay baldangi sngap ka jing penim kan wan na ki weipat kilat na ki weipat ka corner Henry shanungi ngin poi trying it dwai na kamanta jong ki samla ki jongi mangilang baro bagaimana kersiu tia yangi bangin la aku tra ablay ban le langi don ha school langi don ha college langi don ha university langi don ha yeng langi don hi kam ki jam langi don hangnu try nadu nang ni shakmat ngin nom sngap jar shu ngin kren ye ka ktien jome long kat balong ja kat baja inya kelenti ka jeme bat atrai ablay rengkat bat ki sign rengkat ku try bat ki miracles genyo i bat genyo snow bakin ja me ong atrai baladang ngej hame kam kraw ki kami ke bemelale ngin le ai genyo i ku try hani ki sngi ai genyo i atrai kita ki kam penon kam kena bi bangin long ko tra ablay tang kita ke syukran ye kektien an rei kan rad bai ko mau syakri jeme upol ong rengkat ru bat kidak kan ya rengkat bat ki khon samla ker khuye ki ko trai bangin duai ru ki khon samla ki lo ke balai na ki syate keren ni ki men sim jaga jing tim la kalong hakanur nu kalyang kelaban day kita kibla mention meni ki jingblin besniu kelaban day du ka jinglong ka bam itnat akhmat jome atrai kelaban long ki bri ke ba dombi tangi ei barit kalami ka jingdom try hang ni ka sngi ngedwai baki khon samla kin long ke ba light lui kin long ke ba light lui ne ki board ka jing sniu ki sha te sha khum nga kren ye ka jing light ka jo try nga kren ha ka kertengu jisu different kind of shackles be broken now in the name of the Lord Jesus Christ. Haka kerteng dan bortam ka jo try Jesu. Kren ru ko try ablay. Ki men sim jaga jing le ran bid. Men sim jaga jing shating. Long bala te ala kom. Bala brad ki baro. Chege jakaring kyang bakin up ka jing syak bishar ban syak bread ka pum keding baki khol samla kin mi nang ni daga bor ka jo try kin yad ha ka bor try blay ngada dwai bakin im ka ji im ka bakhu ya khamat jome hoy atrai ka jilong samla bun ki e ko try ablay ki jing pen shoi Raya rap ko tra ablay jonga baki jingmut berkat jongi ki khamat jongi kin long bej shame batang shame bangin yat bangin mare yakani ka vision ke mal ai hangi ngin mare rengkat batka bangin pendep ya ka thong ka memla ai hangi ko trai kerku ki samla shra bakan thei
nang ai bo de ki noi alam ha ke jong ki samla kum ju ru nakam ta ki teens bat ko tra ablay kila de ki por ba ke next school men ya da ya ki lona kat bat ki hadin ba ki la yo shibun ke ji hikai kan ral babha ha ki kan du ba ki padlok ki ba per kin num sha influence Henry ko try ablay kin long maki ki ba influence ya ki way pat da ka bor ka jome ker khu ko try ablay ya pelaj no ya ki da ka jing ker khu ka jome bang ada dwai baga jing ai ka jeme jisu kan long bat ki ka jing e jeme oblay kan long bat ki ka jing slok me sembo khu kan long ren kat bat ki menta man kasni bat shabom jukut amen Amen, amen, amen. I have to give a jump show try. Amen, hallelujah. Thank you, Jesus. To bless you, born.